Kakasi Students Union Markwat Circle hakalai pau tarik unai wing araja arpulai kalaraki ya kalengku senam sengiyap kabashis pa nyopsan senam jong usngap sings im. Usim kahima mahram ubadai uriu yele laj loj na kajing sensyar ke sorkar pareng hakasnong mau tengam Southwest Khasi Hills District. Hakani kesingi lai don lang dau MLA ke Markwat uba Redington lingdot tongkar kumukongsan upa im nian drus im yong uba LT tar yang ADC u Dr. Kikis im principal ke Sengap Sings im College, uba Andersons im le u manager ke kurs im le, usamla forward man nongrem president ke KSU Southwest Khasi Hills, kiwe-kiwe kiri rangba, lem ki kena puli bat kiwe-kiwe. UMLA ke Markwat haba ai jingkran kumukongsan hakane kesingi ula ong. Bakani rejaka ka hab hakaput ya artli ki constituency, kata ke Markwat bat Karanikor constituency. Ula ang ru ba unsay kran ngurtho bat UMLA Karanikor ban ra ki kam ban kentiu ya karoy kapar hakani ke jaka bat ula kula ru ba an sabu no da ka scheme DMF ya ka surok na ka banta kini kisnong namar ka long ke jaka ka baitanan ka balalong ru ke jaka jungok kai. Gắng hả? Usap sings im kahima maharang Shisha ula long uklawan kari Aku riba ikat bunga it yapa Pasiki kur kirang kensaki basyur Aku riba it balakar kudu blay Okat no palong kerpang hapertei Pakruk lut kejat ben riu par Kasih par boy uar Mensim basyurang tu ben i Kumbalong ki klawat kari Tungin kendit ben riu bandru tengkong ya jing sniu Klang bakan nekan im kari bajat ben riu Aku riba it balakar kudu blay Ya unus im Sengap Sings im. Ubadon ka kubor ka babaha yangi iway pa iway. Hakabangi pai siya kaya history ya ka jinglong jong unus im. Nasko tanat banyi i kaway ka babaha hado kata-kata. Kibabon na pinang jongi ngila ban sedang aka hindi ka jingkali kalong ngila na emban survive. Ngila na emban survive. Ban job ya kata kabangi persyang. Andai nasko tanat banyi i kaduksa babaha unus im. Kalong ba ula fight, ula survive, but ula win. Ula job ya kata kecil. Ula yakun, ula ne, but ula job ya kata kecil. Kata kena keduksa ke babaha, hakabang ino kamban learn, banyak jihikai nunus im bakraw. Marbon sin, kini kiwi-kiwi ki paras im, hot kila yakun, kila sacrifice lade, kila yapno berkalakut no sindon. Handai sultanat unus im jungi udon kajing start kabakam kerpang barhakata kajing yakon laki we kila yapno handai une ulah survive sim la syak penyap watla ulah syak kem sim la syak penyap bat da kajing slor jung ulala berconvince yakin nong sensar harang hakatu kopor bakin nong penyap unus im handai namar kajing slor jung kila syak penban yu bo on continue ban long kumus im ya kahima mahara kata kare ke kubor ke baha ba ula penkam da kejing start ki jong bat ula on penget ya ka sarkar phareng ha ketu por baha ka cakawan penyap ha ka cakawan penong brau ndai ka sarkar phareng kala ailat penban ya bo un continue kumus em bat ngi sku tenat bek sarong hado kata-kata banyu i ke kejing start jo kejing sepang jong nus em ko ki kon samla jo kari bet jo ka jaj ben reu bat ngi ki long den gidon kam man yo kejing hikai bakrau nus em hakaba ngin persyang man yakun kita kiji yakun jungi ya kano ka benta baha bangin syakuri ka rib ka jaj benriu hala ke jong ki benta baro bat ka kubar baha nus im kalong bangin yaine ngin job hakata kiji yakun ke jongi kita gari ka ruksak baha kumba unus im ula job hakana kiji yakun hakaba ula survive hakana kiji yakun kadai kajing hikai yang iwe pe iwe namar kata hawait la kalong kabasisha hakabaki don kiba ong balarangi pai sedin hakajing ladangi penbunkam ban pai sedin ngim dan porsyu ban ya chakma handai kalong ka basisha bangin pai sedin ye ki babha knang ba ngin la ban ya chakma da kata ki hikai jo kilong den
kalong ka jikman wa kraw bani igi khmat jong phi menta karpang rum ta ki riurang ba kinomi khmat jong course imle ki balong ki try kor jong unus em wa kraw ubala pensa nam me ka river ka jaj ban reu us em sngap sings em ngisok men haduk kata-kata ban yang hang ne bangi barok ngidon menta ban ya rakhe ya gani ka sngi lai phau tarik jong brai November jong man usnem ban kan mau ya unus em bakrau jong ka ri jong ka jaj ban reu bat jong ka hima maharam khule shibun e phi i wei ke balan kat kirang ba shnong ki balame khmat na kalian jong ka senjuk jong kirang ba shnong jong ka maharam hi barok ko wei ki balan ne ki menteri ki bon ngot ke le bandon khule shibun e ke jinor kat jong phi bat khamtam e na ka banta ki girl swing jong ka KSU ki balai ki jirwai ka basko tanat kumjuru ki jirwai na kalian jong ki samla na ka college ki bali ban ai mene ki jirwai ki basko tanat hadu kata-kata ngapen ngadap da ki kemen ban yo ban yang biang seisen pat ha ka ne ka shnong mau tengam ya ka bangalapoi menta license ai bat ngasu kemen ban itu ep bangalayo ibon ki jingkala ha ka jingpoi jonga license hakasin ka banakong ka mga poy hanggang isinong ngalayat nakijat na maurap na marba ompat kali watang haet seru tingalawan ban poy hanggang isinong bargalayo iya kiji itanat jongka kaba pala kalong ba kada isinong kaba paunam kaba lakha barkala penhe pensan kaba lakha yo nus em bakraw Henry baju iya kajing kendiat jongki yeng haduk menta harangkat katne kajing itanat jongka ni kamariang hakabang inom yo than ha ban yo iya kajing itanat kaban itanat katne kamariang Henry tang kendiat kilog yeng iman ladang bakal tang kat de kat pra hakapor ngapoy na kong ledon takat ari mat akapoy por ngapoy na kong ngalayo iti padang takat ari yeng nado kita kapor ngalah kwa ngalah angnut baju iya bakal dibandon kajing kalah kan kesnong bat gasgo kemen bagi yo i kijing kala na kapos kapor hakasin na kabangapoy kasin kabaar ngilawan yat da kakali ban yang no hangtay haitser ban yat da kajat na do da iser hadu hangne hakata kapor ngili yo i kijing kala hakaba umne mot ula yang hangne balong kijing kala ka bakraw ya ka ka snong hangne ka ka dong ka than hangne da kijing don jong umne umot sa jikan mau ka kerteng jo ngap sing bat hakato kapor kalau don kejikut jengmut haka mesim bangi di banle ya kade ka snong bala kumno kade ka snong kan yo i ka jing poi kali kade ka snong bat ndange le pai ida ka jisu kia ngala bo profesor bani kendo igniki officer napo jongka border area development namar kini ki caka mensua ke hap hapo border area barakhoy ring susi be to ep bana keleng ka border area kala wengno ya kata kajing ai ya ki development ni kijing roy ya ki snong tiba hap hapo arpo kilometer na u border kala ai ya kijing arap sotang ki snong kiba hap hapo shipau kilometer dere ta kadau hakabangila do kijing motoy ki bobon hakabangile ban yo ki snong kiba hap border area mensua mentakim hapshu haden maka sarkar ka ministry kala rai ban ong bana ai jing arap shua tangi ki snong kiba hap hapo e ka shipau kilometer Henry wala kata ngala persang banyak keren ya ki officer hapo yo ka department hakaba ngilala ban penget bakin yarap ban ai kata ka special fund ya kini ki arti ki schema kene konsumsi jongi ya kene nangtai na etser hangne kumbashi kilometer sau pholak ngilala penyo ka sanction bar kumjoro na phojo halang warai hakaba ngila penyo kumjo hi sau pholak pholak ngila ya keren ban penget ya ka office jongka border area development ban sanction ye kene ban ai gre bisa bat ni layo betre gini suro kumne kumbakalong menta hakabada kajing tre lang sa jongka KSU da kajing rap joki basnong bertau ya kita ki kendiat kensot ya kebom simlala ban penpoi lala penpoi menta ban ngasok men kajing kala ka bakrau kalong hakada ka sen balai ka bangawan yu kejat hangne ngamsim wan syu da ka kejat layo ban wan yat da ka kali kata kada ka jingkala ka bakrau hakabang yo i ka jingkala hakada ka snong la kada ka snong ka barit handing yo i ya ka development ya ka jingkala na ka po hot ngidon hangne ngi thme lenti ba omde takat ne handai andang don bon ki jingkala ngidon lang hangne ai kini ki officer na ka district haka jingdon jong iba tariang kum UPD bat kum juro IBDO isgo tanak man mau bakane ka snong kini ki artli ki snong ki barit hangne kideiru na ki artli konsumsi ki bai pher berkata kalong karanikor hang tahe ser berkamo kerwat hang ne ngidon kami kijing trelang bar artli konsumsi ban develop ya kene jaga bar nga shukwa an perkemau bar nga kwa ban keparlu i ba tariang haka lebel jo i ke baidon haka district
ban bu no ka proposal naga skim DMF nak ta kan ka way ka bangin sayo ban ekran kal ra yo ka fon ha ka bangin sekran lang ban MLA ni korro bangin pentri kam ya kan ka skim nang tai na surok lat nang tai na lat tu surok rangthong hadu hang ne lang bara ka tu skim kwa pun bu proposal ngin saya ngin persang mereka lang yo pisa bian ka DMF badi on pentri kam ka surok nang tai nakalat nang tai na surok rong hadu panapoy hang ne mo ngam ikbel ti bang dalak ban le kata ngin yo iya kajing kala ha ka bakam don kajing kala ka bakrau ka dengan sinong ha ka bangin yo no da ka surok rong kumba ki paj ba baro ki angnur mar kumba principal yo perken mau ingin